Sejak pangai kublai nam terjang pi barok man perabi jonga sultana man pe gini chana gani dan tim nan way to heaven kublai ke jingsu nya man kurku kudo ejim ke jang pi kublai nang ya banyarap ke chana ke jim ke jang pi nang ya san nang ya kio ke jim ke jang pi way khantam eko ki problem ba pinang ye kio ke jilon ke ba ke jam sen pinang ye kwan pinang ye daham pinang ye la sugen ba pinang ye trai nam ta ka kam ke jang amen but ublai nang ya ban slek ke jim ke jang pi nang ya ban penun kam ke jim ke but ublai nang ya kan kersyane pi ke pinang ye kio amen na ko ke pol sakoi pat pol te hagan ga sim tang ada kal nam ngai ke tin ke jang blai ke ba kam sam nam ta jang pi namar ke tin ke jang blai ngilong ke ba ngidon kam ha bor maka tin jang ke lang ke syarak ya ka jim ke jang ke lang ke jing kalau ke jingbam kalau ke wajlam umun sembukut na bagi dan kam ya ke tin ke jompe mar kenang ba ko ki para bagi nam sam nam sopu hang jim ke jong hari ni ke sini menda ko ki para bagi ke tin ke jompe ada orang kata mengenai berkeran. Nama kita nak kita babon sin balai haji ke jongi. Haba ngilang nget hau jisu hendak kataru ngidang dan habang kecing pang jistom. Haba ngilang nget hau jisu ke bangidang hab kecing tenju. Ngidang nget hau jisu ke ngidang hab kecing yalle. Baman udang wan yalle kecing ke jongi. Borabot ngidang ngemat kecing pang seng ngidang habang kecing kecing yalle. Kat bangidang duai semua bangin ngin jiyo kecing dia kejubab jong kecing duai. Balai kat sebab hai kita tang kecing kecing yalle jim ko jingi pitem ne balai ba ublai om ya rap ya jim ko jangon jangan japi balai ba ki kamba ki jang kim jang jim jangan japi haba pi duai nan da jangan janoro haba pi duai nan ta jang ki ba e person japi balai ba ki myo jing khia balai ba ki jing pang jing sta ma ko jim japi kidang job na ka longi no son japi balai ba ki dang kita jing la teng ka longi no son japi I kumba kan dan hapren ka jing jat jing pra ki kon ki jang pi ki kon ki japi ki ngap hakikam jong ka ni ka porte hakikam di kya di ganja di drakila kerni kita satu syakum nak ikat api dan balai bakal longying jonga jongpi hakni ke simta kadan hapeng jong ke jingale pitim nem kai balai ba ublai ya rap ke jing ko jonga jongpi balai ba ke jingroi jing kampoi sha balai ba ublai juba ke jingroi jing no ka bible pam namal ke jingba mungkin nama ke jingba ngai ke jongpi ko ki problem kamdi ka ba ublai sngo andai nama ke jingba ngai ke jongpi na da ublai umla bantrai umla banjala ublai kwa banjala e kajim jangan pi hendai ublai umla nama balai baka don ya jing bangai apa jong naga gospel Matius naga nang ba khala naga khot ba sunlight terter lalu pipai hadu ka khot ba san kufra ka bible ga itu ingi ba ujisu ulai syakasnong nazaret ujisu urung syakasnong nazaret bat ka bible ka ongna anda ujisu ularung syakasnong nazaret ulale sikis hakisana ka ba ulah hikai ulah keren ulah pen inaga kren ke jong blai ulah pen ulale sibun ki kamba hangdo handai pitinen ka bible ka ongna aba ulah pen I yakti ki mer ga yakti ki bor ki jong ya ka jingsta ju handai maki kim simnang nge yu kala so pindet kyong nang mo yo ka jingsta hado uni dei ukon jo Joseph hado uni dei ukon jo ka Mary ki para ki jo kim dan hakane ringkat lambat ni dan nang no bo yo ngane jing start hada haka taka bakin nget kila thot pin ban bat haba kila thot kila be no ya uji sukus na kim sina pediang yu ka bible ko kila le ben ya uji skila kila nyo ben ya uji sukus nak ta ka bible ko ba uji su omla banle ya ki si ya ki kamba haka snong Nazareth wala da ka de ka snong ko bla maula he la san haka snong Nazareth han ka bible ko ongno Android omla balai ki kamba nama boleh namal kajing bam ngai ke jongki kajing bam ngai ke jongpi ko ki ka khanglat ya ublai kajing bam ngai ke jongpi ka te ka khum ya ka kti ke jongli ba ublai omla kan ban le ai nam ter jongpi ukwa ban yarap andai ka tan kajing bam ka bible ka omne na gospel jo Markus na nang ba ndre na ka fat ki ba san ka ka jo hi ka ji tu khana andai hangni pa ka omne ka andai hangni ka hang tate omla ban le ki kamba handai usubu elaka kti haki kendian ki bapang bat la pun kia yaki baik umla mele sibun ki kamba balai umla mele ke medical jong boleh kamuan ki kamba ke jong boleh kim ja ka jingin jong ajapi namal kadai ke jing bam ngai ke jong ajapi nama kadai ke jing nyau ben ke jong ajapi nama kadai ke jing bam sut nyau ke jong ajapi iya ulai teng ko ki pala bi jong ngatip hak jim jong pi hak lang sun jong pi kadon sibun ke jing yala pidan hak jing pang pidan hak jing kordo
pidan haka jing sate syakum ki haka jing em jong pi pidan ki jing ele haka jing jong pi pika ban light lut na kita pi dua jo blai handai pi tip nem boleh ba ka jing doi jo pi kam sei so boleh jawab nama ka bible ka ba gadai ka jing ba mai ki jo hai pilap nang nganget hau blai handai ngan ong pi ko ki boleh ka jing arta tien ka don haba pi duai pi pan hau blai handai pi don ka jing arta tien ko ki boleh nama ka bible ka omno handai haba ni duai hau blai ai ngin duai na ka jinget ke bas kam ke ko ki boleh nama ka jing ba ngai ke jangan jo pi ka jing arta tien ke jangan jo pi ko ki boleh ka pen telan bore oblai umla ban trai umla ban yarap umon sim jong blai umla ban trai umla ban ki apo jangan blai ukwa ban pelak yang api ukwa ban yada yang api ukwa ban persai bore yang api handai ke jing ba ngai ke jongi ha oblai kate ka khom ya ka kti ke jong blai na ka da ko ki pra bija hakani ka pom tanga ka blong nam ta jong pi to ai balau no e kita ki kti ki jong oblai wanam te onam khom ki kti ke jong blai da ka jiba ngai ke jong pi handai ko ki pra bija berat na kita jiba ngai ke jong pi bertat na kita ki jing anta ting ke jong pi handai shania scam ha oblai ngai ha oblai ko ki pra bija haba pi ngai ha oblai ko ki pra bija ngai scam amdan ke jing bam la ha oblai ulong ubala ban le ya ki e baro ha ke jim ke jong pi ban nam ta jong pi oblai ukroi ban le e ko ki problem ban oblai ukwa ban nyarap pi oblai ukwa ban nyarap pi ukwa ban lai pi ko ki problem handai kadang ke jing bam ngai hapo jong pi di kata ka ba khang lak ia oblai ka ktin jom lai ka ong me na gospel masters ko nang bar phoi ka bar ka ong me ba ye ki e baro kat ki ba pin pan ha ka jing rai da ka jing pin diang ki e ba pi pin pan da ka jing rai da ka jing pin diang ong ka ktin ke jom lai om dan ke ga pinum diang handai ko ki problem ka ktin jom lai ka bo jing ma ham ru ka ong me na ka si jacob na ka nang banding ko ka on ribot banyo ka ong na handai to on pan haka jinge klem da artatien ARUM namat upa uba da snow artatien ulong kum ke jing at ulong ke duriau ya kala be da kala ba kala shat penting namar wat ai ba uta ubriu umut ba unyo diang ARU na utrai pe wat ai ba uta ubriu uba pan bangi uba duai hau da ka jing artatien ba unyo diang ARU na utrai ka tin job ko namar ko ki problem dengan ong pi nganget kem pi duai pi nget ha uble nganget kem pi sakri uble handai ko ki para bi ja pi dan ke jing atatin ka jing bi job pi yo singi long ko balong ki kun isel men ba ki kun isel kira tunjuk ya uble ha ka ri cloud men ba uble ulah light lo ikina ka ri je ulah wanyal kina ka ri je banyalam ka ri kanan anda kira apa ha ka ri cloud ki kun isel kira tunjuk ya uble buat uble ulah bital ke ka pelong ya uble ba uble bital ke ka jing tunjuk je ki kun isel bagi kila tunjuk ya ublai pitem kila ong ya kini ke kentien kila ong hato ublai ulamo ban pen biang ya ka do ini hato ublai ulamo ban le ya ka ni nam ta jungi hato ublai ulamo ban pen biang jingba mi hato ublai ulamo ban le kenta kebut kibu ya kini ke kentien jo jing ataten ya ublai ke jingba mai ke jingba psiania ublai dak ya hato ublai ulamo ban le komne hato ublai ulama boleh kumta hato ublai udang bol mo boleh kumne tinak tata kila tunjuk ya ublai ublai la bitar kajing tunjuk ke jogi kajing bam hak ke jogi kajing arta ke jogi kalau penjat mo iki ko ki praja dengan ong pia kenika singi ke bentar ko ki praja ya saya ke GM jong pi pika ban light pi lama kajing pang jing hitam pika ban light na kajing pang jing hitam anong pi ko ki praja kita persang ja ngai shania scam hoble ngai shania scam hoble one artatien one bu ya kajing atatna kajing mutwe and the IT lot ya de shania lot hoble amen ublai ulong ubala amen ublai uklai banyal pi amen namar balai ba ublai ulong hasnda jongpi handai kadon kam kin ba pi pin ngai ha ublai nakda da ko ki prabta ni don kam ha kajing ko jingi ken ka ba ni ngin ngai hoble na ka jing ba ngai ka jingi ko ki prabta ka khanglat ka te ka khum ya utrai ya ka utrai umla ken ban le umla ban yarap ya ka jing jo handai ukwa ban yarap ya ka jing ko jangan pi ko ki prabta handai umla balai ki tenam namar ka dei ka jing ba ngai ka jangan ko jang pi ka dei ka jing ba ko ngo ko jangan pi ba ka dei ka jing ba sanyo ko jangan ko jang pi naga gospel markers naga lunang ba kendai naga dukhat ba art fly ka ong kumne u jisu la ong kumne jisu la ong haute lada mela ban ngai ki baro ki long ki bala hauta ban amen lada mela ban ngai ki baro ki long ki bala hauta
bangit kamu dan ke jing bam ngai ke jing bam la hau ta bangai handai dan ke ba phin la phin ngai la phin dan ke jing phi dan ke jing bam ngai phi dan ke jing atatin phenum la ban le a gru em nakada oblai u isi hai kini ke light lagi jing long ki ba obreu uju pendan kam ha ke jing ya lenti ke jongki obreu uju pendan kam hai kini kam tam ha ke jing ya dei ke jongki bat oblai ru kini ke light lagi jing long ki ba obleu isi kawai ga dei ke jing artatien kawai ga dei ke jing arsap kawai ga dei ke jing ajing mod obreu ubaya da ke jing artatien poi shano ru ko ki problem obreu ubaya da ke jing artatien la ban poi shano ro ong kaktin ke jomre lal pipen nakal lunang ba khat sao jong ma ther naga dukhat ke ba art ta hani lai thu shapang ba ujisu ya halal jong ka duriau hawa ujisu ya halal jong ka duriau te hakal lun hak dukhat ke ba art pra upetos au anda ulai i ujisu ong na ong upetos ulai thu ne ba kaktin jomre kong naga dukhat ke art pra ka ong ne upetos te udai ya thu ula ong hau kutrai lada beimame tu hukum yang banwan syame halor kaum ude ulaong towan be hawa upetos ulah yar nang takaling ulah yat halor kaum banle sya ujisu henry hawa ulah yi ya takal er ka bajur ulah snow shopping bat hawa ulah sang ban ngam ulah perta udaong kotrai to pindin yang kumni ru ujisu hawa ulah kne la kakti ulah kam ya ubat ulah ong hau ame ubarat kecingit balai bame laso atat tapi kajing so atat tien jong bre omla ban poi syakman no haba upatus uya halu ka ba ko ulah hian nak le ulah ya halu ka dure ban se uji tu ane ulah so atat de ulah ngam no kajing atat tien ke jongi ko ki problem kan pengam yang IP kajing atat tien ke jongi ko ki problem kan pentu bor yang IP teng ni le sya bre da kajing atat tien teng ni duai sya bre da kajing atat tien teng ni duai sya bre da kajing atat ni syakri bre da kajing atat tien ke jongi ko ki problem kan pengam ya kajing kajonga kajongpi but oblai u isi ya kajilang asap ko ki problem nawa ting ni klan na sumto da kowe hadunot ni dan kowe hajimut khang dan kowe kamu ngim dan kajo kajim ngim dan kajimut ke bakko ngim dan kata ka bakko ya kajim guti ngilang ki beli ki ba asap ting hang hakmat ni klan e hadin ni klan sne kum ta arta te kajilang jingi but oblai u isi ya kajim ajing but na ting hang tu ngim shane ang tu ngim shane ang tu ting ni shane nya duai oblai te oblai ula ne ula te oblai ulong ne te oblai osong ne so kum kita kijing long di ba pin khang la de oblai ba oblai om la ban trai ru am ji am chong hande oblai pite ukwa ban yarap pi ko ki pra bi chong ukwa ban plai pi ukwa ban kurku pi ukwa ban ai kijing suk pi hande balai ba oblai om la mele ki kamba ha po jong pite nama kijing ba mai ki chong nama kijing ba mai ko haba don kijing ba mai ko ki pa nya ublay umla banle an maka jimbang mai ka khang ya ublay ka jimbang mai ka khom ya ka kti ke jong ublay ka jimbang mai ka te ka khom ya munsim jong ublay ba munsim jong ublay umla ban tre ha po jong jong ublay munsim jong ublay udu bor na ka jimbang mai ka pendu bor ya ublay ka jing atatin ka pendu bor ya ublay ka jing asap ka pendu bor ya ublay ka jing aljimut ka pendu bor ya ublay na ka jing aljimut ngimla ban je tur ngimla de nak da ublay om phimla ban syakri arti ka ko pidan kam ban syakri taw ko pen skam tanggawe ka jim ko ki problem pun scam tanggawi ke jima wanam artatin wanam bu ke jim bang met hapo jupi handai ka bible ong shai ko ki problem la u ka ke bang dan ke jim la hau banget kali ke borok kalong ka bala ko ki problem nganang pi hakani ke pol minta ko ki problem kidan ke jing akal longi langsung ke jupi kidan ke jing akal longi langsung jupi ko ki problem kita barok ko ki problem ublai ukwa pen ban kon nilai pi ban penjat no kita ki borok ki jing ye ki nongshun ki jupi kwa ban pendam no ukwa ban ai kijing la lo pi andai balai ba ublai umla pitem nama kijing ba ngai kijong pi nama kijing artaten kijong pi nama kijing ba shania lot kijong pi ni shania ya ublai andai ni artaten pan ni dang tieng pan ni dang bu pat ini yo le se umla yo le se longkum ni yo se longkum ta ni dang bu kita ki kijing ki kentien arti ni dang bu kita ki kentien jong kijing a jing bot jong kijing artaten ha ublai dan nai ko ki pa ble ka tin jom ka amla khlam ka jing ye nimla mo pusmo bhai Kaktin jabli ko omne naga Hebrew nang ba khatwe du khatba ndre ko omne handrai khang ka jingit omla man pus ngomha ya u namar ka dei ya uta ba wan hajan ublai ban ngej ba udan ba ulong
uba ainong ya kita kibawat ya ukam ulong ublay uba ainong de ma ugen uban aya kan nong hak ta kibawat u ko kibra tong nget kin ha uble tong nget kem kan ko kibra haba pinget ko kibra ka jinget ke jongpi ka dika bor ka jinget ke jongpi ko kibra kan ya rap ya ka jim ko jongpi maka jinget ke jongpi ko kibra kan pen klan chuchu ya umun sim jong bli on tre ha po jongpi nama ko kibra ka jing bam met ka dika atiar ka jong baman dan ka jinget ka dika atiar ka jong ublay ka jong munsim ko haba pi dan ka jinget ko kibra pila ban job ki baro na ta ko kibra haba pi duai ting boleh ba pi sngo ting ka jing doi jong pi kamyo pimyo ka jubab ting pi sngo ba kat banang duai kata nang jor kat banang duai kata nang dang ki jing la boleh nama ka de ka jing atat ting ki jong pi nama ka de ki jing bam met ki jong pi ko kibra dengan ang pi ka ni ka janen ublay ukwa ba pun scam no ina ai ti lut ya di ko kibra pun scam ya di ha ublay shania lut ha ublay ulong ubala bangin shania hagi benta bar kanu ka jing ya kanu ka situation kanu ka benta ka jong pe ka jim jong pe haba pi dua ya ba pi pan da ublay da ka jing et baro ublay unjuk na ne ublay ukloi ban ai amen ublay ukloi ban yarap ya ka jim jong pe amen ublay ukloi ban pelaj ya pi amen ublay ukloi ban betat ikin ne jing te jing khum ki jong ka jing dum khabadan ha jim jong pe halaka na ka gospel jong Markus na kal namba khatwe da khatwa at saw ka ong gum ne nama kata nga om happy bagi ki baro kat kipa pipan ha ba pikir pan to ngai ba pi pediang ya kita te pin sayo ki ba pi duai pipan pikir pan na oblay to ngai ba pila pediang ba pi yo kita ba pin sayo ya kita baro tenang tala wanam artatin ko kipa bene wanam artatin handangan ongi pi ko kipa bene to yang skim to pun scam yang jingit ke jauh maka jingit dei ke jingjap amen ke jingit dei ke jingjap dan nak aku kiprap ja ublay uwat ya kita kinong mane blay ki basisha ki bangai ki ba mane da ka mensim ke jingjap ki ba dan yang ke jingit ki ba scam ki ba dan da ka jingit ki ba shitli ha ublay ki ba shanya la ha ublay ki ba dan yang ke jingat te te ublay ne pun kurkhu ke jing ko jopi ko kiprap ja nganang pi lara pi dan hap ka jing jing la ka long no san jopi pi smo ba ka long no san jopi ka dan hap ka jing jat jing pra pismo ba pimdan ke jing susut jingmut silak pismo ba ke jing dei jong pi sikurim kadan hapeng ke jing jat ke jing pra dengan oi pia ke ni pol duai ha blai ngai ha blai shanya ha blai it ha blai ublai banyak la amdan ke ki ke ba mla ha blai ko ki pra ba chunga ngan oi pia ke ni pol tong ngai in ba ublai ulong bala ben lek ki shu shani au shu ngai au shu ko ngu au bat ke ki ka ba ublay un salek na ta sepi diang ni na ublay la dat lek lepa sini dan kantang bungi diang ni iko ki pernah uweng nak jing antatin jong pi uweng nak jing bamge jepi uweng nak kita jing so a jing mu jong pi uweng nak kita iki boro ki bamye dei ka ting ko mon jong pi nei pin pe ere pin scam ting ko ki pra bi nya pi so ba ki ko jong pi ya jing jat kana ki hak ni ga sim ta duai nan ta jong kita ka jing ke scam ublay udan hajan jong ublay udan senda ublay ulong ba kloi ban le ban yarap nya ka jim ju ba ublay un yarap ka jim ju ba un pelai ka jim ko jong pi ko ki pra bi na kita ki jing te jing kom ba ba un bertat ya kita ki kin jiri jong ka jing kom ba ro ba ko ki pra bi jang om dan ke ki ba ublay om la to shane a ublay nge ya ublay wonam tunju ya ublay ko ki pra ai la ya ublay ba ublay ne what te on ko mi ki ti ki jong ublay ne pelai loi ki ti ki jong ublay da ka pi shane a u da ka pi nge ki ma ublay nya un ku ya ka jing ko jong pi iwe ni ne pa su jing ko pa jing ba hamne ai ngo me ko pa ka ni ko pol manta ba mil ai ka ni ka tien ka ba em ka jom me ko pa me ai ka ni ka tien ka ba kodor ka jom ka ba itu ingi ko ta bi ta na ma ba ko pa ka jing ba me ka jing ko ta be kala punya khlat ingi na me ko ta ka jing ba me ko ta bi ta kala wan rai ka jing te jing khum ko ta ka jing ba me ka jing ka de ka jing du bor ko pa ka jing ba me ka jing ko ta ka ba usoi tan uyo lat ko ta ban pen sitam ingi ban pen shoi ingi ko ta handai ko tra ka ni ka sini mentak ingi dua isem ko ta ni wan ham ha jan jom ko ta na ka jing ke ba scam ko ba na ka jing na ka don ka mesti ka jing di ka bor jing bor ko ngi hame ko ta na ba milang ublay ubala ko ta ban le ke bo trai ngada doi ngada kur gini ki man para bi jang ki ba yo snoi gini ka tin ke jom ko ta ni ba jang ni ka si ko man ta ko ta trai si kita khala longi no sa ka jing te jing khum jing le ko pa trai ka teng cheese ko ai ni ka si ko man ta ko ta kita kin do kin dam no bor ko pa ba ba kita bar ko ta ki jing bam khoi ki jing bam hok bar kin do kin dam no ko ta teng cheese ko ai ba ko ta mun sim ba khoi jom ko ta unyo jaga ha ko ki ling ba ka jing ke jong ki ko ta da ka ba maki ko ta kin nang man pendam man it la
dia hak macam tu. Kurku mami kan ni kepol kan, karena I think ada bukti tentang semua. Semua part jing dry juga. Dan Jesus kes kan dry. Blame dia pun kurku, ia kita jing ke jampi, way. Amen.